Kadai ka jinglong jong igi breu, babun sen ngi syat yaratin. Ia ka jingkala, wal dai ka bapa. Hani ka video pini iya ka jingtrai jong ka surok, ka balaya syat-syat. Na nyomer syadu sya cerpi. Bat kelong ru ka jingtrai ka bejong. Henry lada pi paidin pi kan mau. Baba sedang ia ka ni ka jingtrai. Bun ki rupoi ba ki laratin. Kam tam ia ka jingjolor jong mi Mariang. Henry Mynta pat kalong ka Jingkyrkhu namuta ka chat benriu. Bat ngi ka pai ba ngi sokmen. Bahkan ni ka jingtrai kalaya syakmat. Bat bahkan airu ka cengsyakri ko batam yang ngi pai ba. Kublai sibun, kublai pi barat.